iba ada keren, iba pisau, iba daras, bati perlak bawan lah ni. Hai, ngapa yang subhaya ki baru akan bagi bala benda hangni, bapa yosno ya kini ke jingsawa nagaransan jogi yang jogi. Ngau Profesor Lakon Keba, independent candidate nakane ka silong seat. Ngakwaban penithu elade kindia shwa bagan ya chakbat banya keren kei kita ka nongrim mangala bat dan yang hakane ka election. Ngade Profesor Lakon Keba bahikai hapo ka school ba nehu ngale hikai arpo arsnam banya dangdon ru sa kumba arpo snapan hikai. Nasa hala sotun kam jengaye nakane ka shnong jampi namar haka MDC lay mangingi hahi haka jo ka constituency harai haka MLA ni point o shamalin pia point o shalaban hanoi namar ngilong may hatra jong ni ulong shilang jongi ngilong hi ka jo ni smo hi kunjo natrai yinda smo jingkare ngamde ngaomtang ya kani ka shnong jampi bat ka jongi hapo la sotun harai borok hoi ka eka ki gini ki rin time kasih jangka jongi ki banyot ligi district badan ni jangka man perkhat ha ka ni election ni ni le kundo na kundo professor hapo aga school ba de hu ngalayo I ki jing ki bakun ngalayo last mo khan ga mesin kachobana phai ngayo I ki bon ki jing dula nama laya bon ligi sna san po arsne maya mata bangila yo ka jawa jongi ka bapura harai kacha bagi pai kampang hagini ki pore bagala sangkel lan saudam jongi ni nyau teligi district kampang hagi pai nam kendang ngayo I parna ngayo I ke bagala ju tho ke ngaju tar ke bagala ju smoke ngayo I di khabar lade ngayo I kumno ki namni khabar jongi gila ben hai bis hangni hapo lumpare ngaso tho PO MLA ubapian ula le sisagi kami bapian lade ka por bakin thai khmat king dia chow MP ru bakin dan kan dan JDO MP ubapian ban la kata ka roi kapar mangi dan kam ha hakane ka jala jongi khampam hakini ki nyau teligi district ngam kya arbanta ka kam jonga kumu MP bisutho panda ka kam jong MP le se siteng lene laifawa ka debe support Delhi ngan bata ya bikin dia dalenga rar hagane ka ganti ban khonya kane ka election namar galayui hapo Delhi kadang ka chingma badang ap yangi ni ki paidre ni ba board ya kan niam ka ba pher kam pher kanu kan niam ki board namar ka constitution jongi kala aila depi ban board kanu kan niam ba non kasang hakam musim jompi yano ublay bapin jet bapin age bapin mane hamre hagi ni kisna balade mata kumba suppose na me niyo I ba imat dan ka jingma banang abyami nama niyo I ba kane ka sarkar banang penyaj mata hapo ka rijongi I kumba ka phai be tang shakawai kan nyam I kumba ka pen kensar kesam be yang ne ka wai kan nyam ka lele ban buat be kawai ka rukom rukom sa I kumba ka kwa yang I baro ka nin buat be ya kawai ka kete kata de ka jing smoke ya nama niyo I kung nahikai jangka school ba nehu niyo I ki jing dawa ki papun kam tom dangi phai le saka jik kalyang ka Delhi bakaya pet yang I kum ki phai wit I kum ba ke shu ben yang I namar daki phai ki kum ki vice chancellor hapo ka nehuru kim ju ai la di ki bre jongi namar niyo I ka jing ya ki jongi kung nahikai macam sna mila bon ke jing ya ki bangi ki mbe bangi persa yang bre bawan nabar hangai ni persa namar bre bawan nabar untre hak hapo ka university jongi untre hak hapo ka school ba de jongi namar imshar pa hangai dan ginahikai jongi kibat tubit ha dan ginahikai ni try muluk balak yang bolong ki vice chancellor tang ba kim ju yolat namar hapo Delhi ka khamkha ka ka jingsmo na ko lai kalian umbe ka jingnan jing start jampi de hagata ka tinti mangala sutho balarang im pangkhlan ngale larang im pan sawaya ka surjongi hapo ka parliament nim phayo brev ba sutho ke ka jing namar ni sutho ha ka
balong gano ka an makin sna hapa Delhi lana kawarra jingma yanga yaki kumki pad nong saksnong jangame gari ka be jongi jaka chela be jongi lana nimla ban pensawa nimla ban ye tai nya hapa ka parliament kanwanra ki an ki ba lai project ban isutho lese ki wei ni gitu ki an ki bala ikum ka CAA kilawara ka don ka jingma namar ngamte hangne hapa snang lani lese hapa ka jela jongi kanong isutho ya gani ka jingwan joka CAA namar ka CAA ka aila ki aila di ki brain apa ka Afghanistan Pakistan bat Bangladesh banwan sagane ka rijongi ki balarum shwa ka life away tarik arajar khatsa banlang ki nong shamshnong bapura jogane ka India ngisudo lenni ki jat Mugna kanyang Muslim di bapi, boleh kanyang Muslim, lala video Hindu, lala video Kristen, lala video Sikh, video Jain, lala video Buddhist, pilaban wana, pilaban pan, benlonggu, nongsong senong bapura, hangai ngiyui. Kajing ma balengin percaya ya kata kajing warna namar ngiyui ba hapo gari jomi, hapo kajala jomi, ki kena samla jomi, kimyo kamyo jam. मोटर भी पाइबा कि खन्ना देखी हजार की पास न तो की कॉलेज जमी मनुष्य देखी हजार की पास न तो का नेहू कि बायो PhD कि बाला यो पोस्ट डॉक्टरल रिसर्च कि बाला ब्यांग एक की पेपर्स की हमें मकी किम यो काम हपो का जला जमी कि जिंजार बन यो काम हपो का री जमी मोटर भी मंता तंग यांगी रू का काम कमदा Dami post tang IWR diki hajar mud ba apply. Manta pi aila di gini gibreo. Ban wan hakane ka ri jongi ba penlong eki ki nong song snong ki ba pura ki long ki citizen of India ekonomi akran. Kapan pa ba ni la pen cinjar ba yang de namar kene ka sarkar kan perkhat namar lese kadan ke ere ke halandat hakane ka election arzan abu saw. De kata ka jingma banga set phai bha namar new igi kurdo Ebangi pahokan, ebala yang egakan yang ibar apa hapoka jela, ladaki nong India baru kegilayokan hapoka ri India jami. Dai bebatan kita kikam, nimsno lada wan kibreu, napo Afghanistan, Bangladesh lada Pakistan, ban shimmi kini kikam jami. Hanre yang ini padiokam. Dangwar rasyo diki phai hajamut kibreu ban langgi citizen of India ladaki lalong ki nongsong snong jagi India kila dan ka hak ban wat ka kam ka jam kumbawat manga mafi palba ka jengli gawan kane ka rai ka ladat rai hapok ka parliament house ngam arza khatndai Andre UMP jongi ngantip kano la persya ya kate namar ngityo smoi sikete arbitendo kalanra ya kajing mata kadau kaong bebangi klai bebangi laban pensawa ya kasur jongi ka parliament aga to kopor andre ladat thaya kane ka ai nado arazar khatndai andre manta shwa ka election kilawara ka ai kalai de kata ka ai mga batai pi andre kacing mata poin badak at namar kamdan kalat kelenti kumno pintai ki breu ayu ki barung hapo kane ka ri jongi namar lese ki breu ki laban ong ila sale ben haki kini lightly ki ri ki badan ni dan kaman wan hapo ka India pilaban ka sarkar India kalaban pujanya pi hamre kawan kacing ma lese ki tu ki breu barung lese laban de ki breu ki basneu laban de tu ki breu ba warna jing ma ya kane ka ri jongi tamba kane ka sarkar habaka penyaji ki an yang ka CAA kam ikhusmai namar ka jingmu jingmu jongki ka dei kumno banjab ya ka dengan election arajar arbusa kata dei ka jing besmo jonga babin sujoba kane ka kam jongku MP ka dei be hapo ka Delhi laipo wala ne shiteng ka dei ka kam jong MP hapo ka Delhi ni don kam ben pensa Allah namani yoi hati ni ki snam malade pati ni ki brai balade niui ke jingja hapo Manipur niui ki jingja hapo Assam niui ba kumno ki hapo Manipur ki breu ki basa hantai ki dai ki parasnam hang naga joka snam hanai ki apnya piwe lese dehga jing pher ka tin ka thli jing pher ka jing long niam lese jing pher ka jing long tribal baki Bombay tribal hanai kene ka sarkar prem kam le namar ka
kadai ka sarkar jo ka BJP hapo Manipur kadai ka sarkar jo ka BJP hapo ka center ka peniba lada dei kano ka sarkar Bombay jo gane ka BJP lese kata la presiden rule hapo ka Manipur habe mantala jitak sisna hado manta bapli wadu MLA jongki badai na jo ka party tang badai u beriu banaka na wasa badai u tribal lan badai u wasa hagi u hau pun ya kan nyam ka bapher usha bam hado lajan yap urapo chadeli benya kata ka cik suma ni dan ka jingma parlo ni dan ka jingma nama ni hapsu tho abang ya imlang salang ni habi i jiwe nimla ban penkher jaj ban riu daka ban raya ka nyam bawa ya ka keten lani banam kita ki tribal lani ki non tribal nimla ban warla kum kata ka jingkar nama nilong higi pat India nilong higi Indians ki bapura ni habye e kum ki sipara namar kane de ka ri ka be jangi hanre ni i kum badan ka jingma badan ap hapo Delhi ladang nim pha yo breu ba champan nim pha yo breu ba shur ban on ya ka sarkar hapo ka parliament ba wat leka dakini ki pai re jongi wat leka ya ka constitution jongi wat tuklar ya ka jinglam secular jongi hapo ka constitution jongi kata tereka jingda yangi namani ni lagi pai bare basaha ka nam meghalaya batiwai ki jela badan hapo ka notice ni dan ka 60 kapadang dan ka 60 ka kum ka article laispa neutral way ni dan ka jingda handai ngintip lese lada wan biang kene ka sarkar kan tuklar ya kene ka artikel laispa neutral way ru lese kan warla ki an ki bapher warla ya ka jingma jongi mano banda yangi hapo ka parliament nama larangi pha yo breu bam la ban kran larangi pha yo breu bam shmur kan jayu kumbanja kan jabe thik kumbala ja hausnam araja kakandai korbati lada pas ya ka CAA undang ka jing persha nakal yang jongu MP jongi hapo ka flow jonga parliament lese ha kimdan hakal dorsin shar namar hapo ka parliament ni suthui ka yahi data majority hanai nimyo i kata ka jing persha ka bachor namar niyo iba lese kim sutho ka khatim ka thale kim Shimkhra ya gani ka jing ma jongi namar bon sangni kini ki nong mikwa lese kilaya biang pala dia lade kim per khachu i ke baloi